Shubor nagaslem jong unongsan Hima. Kaken hunya lekai jong ka Christ King Higher Secondary School bat ka St. Peter's Higher Secondary School. Kila khori ka nam lakdo ha ka lempong ye lekai basketball balatip kom ka first inter school basketball tournament arhajar arpuar. Ya kan ye ka lempong lapenlong de ka Basketball Association of West Castles District haringkat ka jinga trailang bat ka office jong ka District Sports Officer Nongston lembat ka Megalia Basketball Association. Ha ka jinga kun final jong ki Shenrang kabalalong ha kasngi baar ha basketball coach jong ka Officers Club New Nongston. Ka Christ King Higher Secondary School kalala ban penlim no dalai pulai lalai pau arpoint ya ka Anderson Higher Secondary School. Kat baha ka jinga kun jong ki kenthai ka St. Peter's Higher Secondary School kala penlim no ya ka St. Francis D Assisi School dalai pau lakat waypoint. Ha ka tikas ngi ya ka nam most promising player ha ka liang ki kenthai lara da ka Mystica Avril yaupnyau na St. Peter's Higher Secondary School. Kat baha ka liang ki Shenrang lara da uwan ket bok lang lingkhoi na ka Christ King Higher Secondary School. Ya ki kusnam chakite ki kenhon la sam da MLA ka Mau Plang constituency uba Eugene San Lengdo kum ukong san ha ka jindan lang kinong ket kam ka Basketball Association of West Castles District bat ki way. Hapasdang kajing ilaka jog kitay nakaliang kajonga ngapet yaki team bro team but ngalabu kapisa kajong haka St. Francis habang ngapet ya kajing long kajing ban kajing Hebrew kajing A bakinyo ya kajing job te haba kaya ke game haba akut ke game ngayon no kajing hikay haba koridor kabay dahi bakajing im kajong ni kamtam bat ni kibay long ki sports person. Kalong ba dapitan ka mensem dapitan ka thong dapitan ka jing Asia umdan uno din pikyang bahe no barben ubala berpinwet yipi bapinum urlong ya ka jing temu ka jing terang dan jong pi ngaku apa ai mensem mang ne pi balada pi pidan wi kena ne pidan ka mensem dai kena badan stay ru nada kadai kano kasap ka bapidon dapidon ka mensem dapidon ka jing terang kamdan ai hakan ka pertai ka bala bersange ya pi bapin pin urlong ya kata ka thong ka jong pi tengah ku apa ai kublai ya ke association hi borok ko bala pinya je kum kini ka jingalang ngarang ikran hi ngonga kini gino punya ngong ba kum kini ki activities by day bak inter school kilong ki bakongsan nomor ba haka school niyo ya kajing nang kajing start hendrai ya ka ka by day bak kajing im kajong ni manla kasngi niyo ling ba kijing elaka ki prepare ka sportsmanship ka discipline kar kumyang kajing bat ya kapor kajing nang ban pia ya kapor bapin puli bapin lakai, bagi kiwai kam ke bapis kustot nam.